U Bah Renikton L Tongkhar, MLA ka Mawkyrwat Constituency, mynta ka sngi ka 13 tarik u Nohprah, u la ïoh ban plie paidbah noh ïa kawei ka jaka jngohkai pyrthei kaba itynnad kaba la tip kum ka Urnar View Point kaba don ha shnong Mawrap, South West Khasi Hills District. Ngi sngewdon bok ha kaba ngi ïoh ban ïeng ha kane ka sngi kaba mynta ban ïohi ïa ka jingjop jong ka jingpyrshang kaba rit ïa kaba ngi la ïoh ban pyrshang. Ha kine ki snem kiba la dep, ha u snem 19, ha u snem 2019 20, ngi la ïoh ban wan peit hangne kane ka khlaw ha kaba chairman i ong ka dang dei sien ba nyngkong, ngi la ïoh ban wan ka sien kaba ar. Namar nga wan peit nyngkong duh ka dang dei tang ka khlaw, ym pat don ei ei hangne. Ha kaba ngi ïoh ban jngoh ïa katai ka wah nangne, kaba ngi ïohi, ngi la shu ïa kiew ki ding ban ïohi ïa katai ka jingitynnad jong ka kshaid hangtai. Hadien kata ngi la hiar shatai shapoh haduh ba ngi la poi haduh hangtai hapoh hi ban ïohi ka jingitynnad jong katai ka wah. Ha kaba ngi la hiar hangto ka kshaid hangtai ba ngi la hiar kham sharum ruh, ngi la ïohi ka jingitynnad jong ka. Ka la pynlong ïa nga ban shim da ka jingkut jingmut ba ngin pyrshang ban sdang ei ei ban leh ei ei na ka bynta kane ka view point hangne, ban ïoh ban shna ïa kane ka view point la ka long ha ka jingsdang kaba rit. Ha kaba ngi la ïoh ban pynkdew lynti na ka scheme jong i Chief Minister, ha kaba ngi la ïoh ban pynphiah khyndiat ha ka proposal jong nga kum MLA ban ïoh ban buh 2 lak shiteng ban ïoh ban shna ïa kane ka view point. Kawei kaba nga mut ban ai khublei kyrpang kyrpang eh ka long ïa kane ka mynsiem jong ka jingïatreilang ha kane ka jingpyrshang kaba rit ka jong ngi ban buh ïa kane ka scheme kaba rit ban long tang kum ka jingsdang. Nga sngew ban ai khublei kyrpang eh ïa ki nongpynïaid shnong, nongpynïaid thaw, ïa kiba dei peit ïa kane ka scheme 100 sngi. Nangta ïa ka office jong BDO ha kaba ki la ïa bud lang ïa kane ka jingsdang ka jong ngi ban wan buh ïa ka scheme hangne ban pyntrei na kane ka jingtrei 100 sngi. Khublei shibun eh ïa kane ka mynsiem jong ka jingtreilang. Kam shym kut na kata, ngi sngewtynnat ban ïohi shuh shuh sa ïa kawei na ka project jong kane ka project jong ka basin. Ha kaba ki la ïoh ban pynkylla dur ïa kane ka jaka ban wan buh ïa kane ka nursery hangne ban ïoh ban kine ki jingthung, kine ki dieng ba don hangne, kaba la maintain bha kumne kumba ka long. Ngi ïohi ruh ka jingkylla dur jong ka jingibha briew jong kine ki tynrai dieng, ha kaba kine ki tynrai dieng ki la leh kshaid ha ka jingitynnad haduh katta katta ha kaba ngi peit.